release lo ya kali ka souvenir jong ka ai Jingshai English Secondary School ang ne po Mawiong. Kani ke skul kabudan hadong lum ding sir Mawiong Umjapung kala pencong shit iki program nak benta kimi pa ki pai ba ki kena skul bat ki jinwa jingshat bat ki we ki jingilak kai ha ka ju kapor ka skul da ka jing so sarong kala pen pau ba ka skul kala pas shispa na ka shispa ha ka ne ka SSLC exam hadin bami result ha kala sing blai uba piti so kumi ba a jingkran kum kongsan ulong ula pen pau ka jing so komen ka ba khrau bo yo benir mentalang bat ka ne ka jing rakhe jingdap arphew Snem jong ka ni ka skul ka bala jam so mau mer ba arphew ula kren ru ha bai dei bat ki mi pa hakabaul ong badon kam ban ithu ekasap kapong baki khun kidon khnang banyo ban hikai pentibet shushu eki kum kashat karwai bat kiwe haju kapor ukunturu eki khna bakin long ki batip sngi bat ban burom yala ki mi khpa hagani kasi ameli kamulai ulayo ru ban penkop burom eki samla puli ba pas ba bat lano sniang ru shagani ka skul ki program balai I hagani kasi lai simenta di khna skul bat kino hikai baladon kadru ikong kharbani principal jong kani ka skul kubleshibun kong ngai scam kalong la dengi pai kalong ya ke history kalong jong ka school nadu katong ka por ka basdang sejak nes pak nep kunai kan ka snong kamparlong kumni ka balong mata ka snong kadang rit ki brio ki dang duna school ki dang duna bat hak ka por la banong manu bande school sipo ai Jingshai ama ka sipo khlau handoi ngala banong namar ka vision galong jong principal ringkat ba kayeng sem hi barokaway nakaliang jong I galong ila shim ya ka a decision ya ka man sedang galong ya ka school galong hakan ga jaka kaporo nang ya arphew Snem bat menda ka school galapoy galong jingdap galong arphew Snem ka Jingshakri ga jongka iba appear ni ka school nam ta ka secondary school shispa na shispa ikna school ikna kila pass na ka school ka pau shai ka long bak ai Jingshai long ka school ka long babha it shows that ai Jingshai English Secondary School is a good school kari ka school ka babha na ta ka daw ikna ka long kila yo ka result ka babha bat ngi so komen bagi noikai jong noikai ki behikai pok ai Jingshai English Secondary School kini ki noikai ki belong committed ki long ki noikai ki belong determined ki long ki noikai ki ba sacrifice ki long ki noikai ki yang ka qualification nada ka daw ka school ka lakiu bat bon ki long ki kimi ki pa ki kwa ka long ban pha school ikhun hang ne balai namar ba ki teacher kede ki teacher kalong babyang badangai ke school kalong don bok ka jingkiu jong school ka shong kalong haki noi kai haba byang kalong ki teacher ngai scam ke school ru kalong ka kiu nawi ka po pat chwe pat ka por namar haki di sngi menta ki kimi ki pa kin kili kalong ikhun pisngo kumnu kalong haba le school po a Jingshai ki khun hi ka long kin ai ya ka certificate ka long ban nakalian ju ki senguhun ban one school a Jingshai nama ki nong kai ke de ki babyang